Hadien ba u la pynmih ïa ka jingrwai kaba don jingwad shibun kaba ai kyrteng Jar Jar, u Bah Badaplang Sohkhlet mynta u la pynmih sa pat ka jingrwai kaba kren shaphang ka jingïeit jong ki longïing longsem ha ka jingrwai kaba la ai kyrteng Jingïeit. La phi ur ki biang, la phi hap ban ïaid na ba sdang. Ki bym tlon dei tang ki bym ju pyrshang. Ïa trei jar jar. Jingïeit kam ju wad, jingsuk tang ïa lade. Jingïeit kam thew ki jingbakla, ba kit ki jingbabe. Ka shah da jingjemnud, kiei kiei baroh. Jingsuk ba janai dei ha ka pynïoh. Ïa kine ki jingrwai phi lah ban ïohi ha ka Badaplang Sohkhlet YouTube channel.